Ka kinhuan ki samla puli pharmacy hapo ka jingalam jong usamla Amos Jones Imle minta kesngi ka arpusaw tarik nailur aja arpusaw kila lej ban yakendu ya ka menteri katanat ka kwaj ka kya ka Dr. Mazel Amperin Lingdo ban pinsngo haka halor ka jingbom yo kam jong ki samla kibala pendep ki jing puli pharmacy. Habakren kilat pathai kubor hadian baladep yakendu ya ka menteri nakaliang usamla Amos Jones Imle ubalong kum unong aiktien ulapin pau ba ke jingye kendu bat ka menteri kalong ka basaiso bat nakaliang ka menteri kalakular ban shimkhia nakabenta ka jingye jongki kina kibla pendep puli ha ka pharmacy usamla Amos Jones Imle ulaong ba ka jingkerdu kam ha ka line pharmacy kadai namar ka jingbom tre kam ba ka pharmacy council ha ka jilla Kini ka jingi bendu jingi ai nam Dr. Amperin bisngu kumen kendiat kamba kini kam nyimpat yo ga final solution ka hadu mata te kicing doa ke jungi ibu sakmat ba tung no igpus kiba kat hadu mata ka jing ya kran ge shonglang diai bat ki napo health department ka jing kran bat ki galang kibun ba wat makiru kim kim tibha kim da wat kim da ai benia ba sangi nomor ba kim dan kata imat ka responsibility dari lembaga jingi syong ka meeting ka jungi ila dawaru banbu no ka pharmaceutical industry nang taban and crew ban tung gi pus haki subsenta PC CNC te kumagi dan menta kin kiu no iwi numbers te bat tung no shibun ki shushu ki drug inspector man lagi district bat kat hadu menta dan tang kendaingut ki drug inspector po ga jala ka jungi te ki katpa ki district pade ngila don ko kharar tili ki district te kalong ka ba ki bakin tre te nagling jungi yo ka clear assurance bangin sa khat yang sa meeting na crime tax ngiyam da ai bun phan ka brief information nomor ba in sokhat yang ingi sa meeting bangin skam magtang meeting ndang ilai shonglang nadu ki kli jongka council bat hadu ki inspector hadu ki drug inspector bat ki parlo pharmacist ba insa khatmi ke meeting sian ang ka pangiwan ni gendu kolong bai lengba ke jing kerdu kam kerdu jam ha ka bede bat ki pharmacist de kene ke jing kerdu kam kerdu jam ka pen long ini bangin nam syong kelihti de mi chakmat ndang le mi chakmat pada ngilap ba kibun ki kam ndai kam function ba labnong directly ke council jongka pharmacy council hangne po ka hab pa jala ka jong adu ka jingsna adu punong sim yo dawai ban undi bat adu usna undi tak ya ban pe je ka ka jing long jingban yo dawai par nadu kin pha adu ingim dan keno ka association iwan kum ki student ki bala ki pharmacist ki bala register de kadang-kadang ka proses mata bangin sa form la ka association